Hello, my name is Robert Gunville. You know, the book of Psalms says, "Commit thy way unto the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass." These are wonderful words. But perhaps you, as someone who trusts in God, have found that this is not true. Your world is falling apart. There are troubles in your family that seems to be getting out of control. Your own life seems to have problem with no answers. Sometimes you ask, is it any worth trusting in God in such circumstances? My friends, I want to tell you today, it is worth trusting in God. There is an answer from the word. Ka long ka jingduh kaba khraw ïa ka jylla, ïa ka ri bad ïa ka pyrthei hi baroh kawei. Ha kaba ha ka step jong ka 17 tarik Kyllalyngkot 2026, u Reverend Doctor R R Gunville, uba long u nongïalam niam Khristan uba paw ha ka pyrthei, u la khlad noh hapdeng ka jingshah sumar ha NEIGRIHMS Hospital ha Shillong. U Reverend Doctor Gunville u la khlad noh ha ka rta kaba 86 snem, bad u dei u pastor uba la paw bha ym tang ha ka ri India, hynrei ha ka pyrthei hi baroh kawei. Bad u dei uba la trei bor bha ha kaba ban ïalap bad pynphriang ïa ka ktien U Blei ha kylleng ki ri. U Reverend Doctor Gunville u dei na ka Balang Presbyterian Laitumkhrah, bad u long ruh u Associate Evangelist jong ka Billy Graham Evangelistic Association. Bad u la long ruh President jong ka United Bible Societies, kaba dei ka kynhun jong ki balang Khristan bapher bapher ha ka pyrthei baroh kawei. Ki briew ha ka jylla bad ha kylleng ka pyrthei ki pyrto ïa ki kam ki jong u Reverend Doctor R R Gunville, namar u dei uwei na kiba don ïa ka mynsiem ban pynphriang ïa ka gospel. U long ruh u briew uba kynjai ka jinglong bad u briew uba sngewrit, kaba la pynlong ïa u ban ïajan bad ki briew baroh kiba u la ïakynduh. Save me, O God, for the waters are come into my soul. I sink in deep mire where there is no standing. I'm come into deep waters where the floods overflow me. I'm weary of my crying. My throat is dry. My eyes fail while I wait for my God. Perhaps you feel like that. The hope for you is that if you come to the Lord Jesus Christ, He will help you. This is why I want to tell you, you may give to the work of God, you may go to church, you may pray and read the Bible, but inside you there is no peace. Perhaps you cannot sleep at night because sin pricks you. Sin is like the lion, the Bible says, ready to pounce on us. The problem in our lives is not the environment in our lives. The problem in our lives is way down deep in our hearts. All of us need to reach out to the nail-pierced hands of our Lord Jesus Christ.